सभी विलासितापूर्ण जिंदगी को छोड़कर और सभी लोग अच्छाई के लिए तड़पेंगे और जितना हो सकेगा पूरे देश में, भले वो कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी हो या गुजरात से लेकर मणिपुर तक हो, देश के किसी भी भाग में क्यों ना हो, वह अच्छाई के लिए तड़पते हुए उन लोगों के लिए कार्य करेंगे। तब ही हमारा भारत अच्छाई के साथ साथ हमारा एक भारत श्रेष्ठ भारत को अपनाएगा। स्वामी Kublai pi baro ngi pediang so bhai pi shakathuk khubor mata ka jan mit shwaban phash ki khubor ke babanya ngi nya pet chwai ki mat ba kong san Palaj Menteri Rang Badu Kari ya ka Sekendrabad Visakhapatnam Vande Bharat Express La rakhe ya ka sngi kerpang ki shipai ke ba nyo pusan menta ka sngi Play perda Menteri Rang Ba ke jilla Konrad Sangma ya ka Courtyard by Marriott ka 5-star hotel ka ba ha ka jilla Bat pelaj pajba ka telecom operator Bharti Airtel ya ka 5G service ka bat mai ha Shillong Ki khubor ki babania Menteri Rang Ba Adu Kari Narendra Modi mata ka sngi ula ong baka Vande Bharat Express kade ka dak jong ka jingla ka India bathamai ka badang don ha ka linti ya jong ka jingkala haba pelat ya ka rel Vande Bharat Express ka bapanyasno ya ka Sekendrabad ringkat ka Visakhapatnam lengba ka video conferencing Modi ula ong bakan pensuk ya ka let kawan kan kintiu ya ka kam jingok kai bat kan ai jing mantoy ya ka yo ka kot Ula benrap bagani ka rel kan penyas noru ya ka deity ka baper jong ka than Telangana bat Andhra Pradesh. Shu ula ong baka jing shna penwandur ha India bat ka made in India kila ban pen urlong ya ka Vande Bharat Express kom ka desh ki train. नए भारत के संकल्पों और सामर्थ्य का प्रतीक है। ये उस भारत का प्रतीक है जो तेज बदलाव के रास्ते पर चल पड़ा है Uhe jong katanat Army Staff u General Manoj Pandey ula ong bakatanat sipai jong kari ka penthama ya kitiar yapom bat ki jingtei baharukom ka jing penbha ya karukom trekam bat kilat kilenti ban pendon kam ya ki core technology katkum ka jok start menta bat bandon ka jingade ka bajan bat ki karkhana khanang ban penbon ya kitiar yapom na ka benda ka jing don kam ya menta bat hadien habut haba ai jing kren ha ka jing rakhe ya ka sngi kerpang ki sipai ka bah nyau pesan menta ka sngi ha Bengaluru uhe officer katanat sipai ula ong baki sipai kilalong ki blakre lepa banyale persha ya kino ki jing don kam kerki ha shilanter ki khappu jong ka India ula kadeuru baka jing don ya ki sipai yada ki baklan bat ka jing pendon kam ya ki drone kilalong kom ka jing la ban te la kam ya ki kam le no kham tam ha ki than khappu उत्तरी सीमावर्ती इलाकों में स्थिति सामान्य रही है और स्थापित प्रोटोकॉल्स और मौजूदा मैकेनिज्म के माध्यम से शांति बनाए रखने के लिए आवश्यक कदम उठाए गए हैं। लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर एक मजबूत डिफेंस पोस्चर बरकरार रखते हुए हम किसी भी कॉन्टिंजेंसी से निपटने के लिए पूरी तैयार हैं। Menteri Rang Ba ka jilla u Konrad Sangma hinin ka sngi ula play perda ya ka Courtyard by Marriott ka bade ka 5-star hotel ka ba ar ha ka jilla bat ka ba hetam ha ka leng ka than ste la mi ngi ula benrap ba ka ne kan pen klan shu ya ka kam jingo kai ha ka jilla da ka ba ailat ikinong wan jingo kai bakin sakhi ya ka jing itanat ba jing jai jong ka jilla Meghalaya da ka jing suk ba jing biang ki jakasa Dangshan ka sorkar jilla kala de banyasoy soskular na ka benta lighthouse nem ringkat bat ka Maxim Infrastructure and Real Estate Private Limited ban pendep ya ka jingtay ya ka ne ka project ka Marriott Hotels and Resorts ka de ka benta jong ka Marriott ha ka perthai ka ba ay ya ka jing shakri ka ba paka ka ba na Bethesda Maryland Formalities are left that have to be completed with the Marriott Group. This project has been promoted by Maxim Infrastructure and I would like to congratulate the entire team of Maxim Infrastructure for completing this project, and this will definitely raise the standards of the entire tourism sector in the entire state and the entire region, as this is the biggest hotel in terms of the number of rooms in the entire northeast region.
Menteri Ketenat ki kampok yeng ubak lakamen rembui haba ai jingkren syakilat patai kubur hadian ke jingelang jongka megha syakti ha mauyong hanian kesngi ula ong bakane kalong ke jing sedang neba pilaya tip ngila shim ya karai baka SF10 kan long menta ka kherdop rung na ke benta ketenat pulit barok ki pulit kentei ki dei na keleng ki benta jongka battalion bat ki stream baper jongka ketenat pulit kani kalong ka sin jam ka baningkong bat ngakermen kan yai peteng hadian habut kani kalong ru ka benta jong ka jingdon lang na ka benta ki jingdon kam haki kep ka kam pulit kam long ka basuk henrengi de ban long ki bahusiar bat bandon ka kenhun ka bala ban penkre haki no ki kep ka bala ban wanra na ka daw ka an ne kanun lane ki we ula ban ram. I now invite. So this is the beginning. As you have aware that we have taken a decision that SF10 we are it will be a lateral entry for the force there. So now you have heard that all these women police force they are from different from battalion, from a different stream of the police department. So this is the first step, and I hope that will be continued in the future. Ka Airtel 5G service kan don na kabenta kinong pindan kam hakapor ka babiang na baka company kayay beteng ban bu ya ka network bat ban pendep ya ki jing penbet penbiang kinong pindan kam ki badon ya ki mobile 5G kin sngaw tanat ya ka jing state ka network klem kano ka jing siu palat bat menta la pentre kam halat umkra lapalang nongra governors house lo mauba jayaw lightdom Pines Colony Laban Red Cross maupat riat sok klur bat ki wede ki kentot habakren hagani kasngi Menteri rangba ke jella uloong ba ukermen baka Airtel kan la ban trekam habaro ka we ke jella na ka benta ki patba kumjo na ka benta ka sorkar ban penya ya ka citizen centric service badru ya ki jaka ai jing sumar ka kamrep kamriang bat ki we to enjoy they are the first providers to have started the 5G services. And I hope that very soon they will be able to cover the rest of the state, and the people of Shillong and the people of Meghalaya will be able to enjoy high-speed 5G services to provide citizen-centric services in a much better manner. And many other services like healthcare, agriculture, and other services will also be helped by the 5G services. Unong yalam jong kaliang persya o balong ru Menteri rangba barim gejela umukul sangma ulaong bakalong kabadan kam ban penlong ye gejing tokit hakabia day bat kajing bom la jong kaseng NPP belalam khmat de ka sorkar MDA ban pen sedang no ye gejing ti ya udawyong katkum ka an hapo gejela umukul ulaong baki daw ki babiang balatip da ki patba haka sorkar batru da Menteri rangba gejela ubabat ya kakam mining and geology kim shimlale AA ban penya chakmat ya gejing ti ya udawyong lane la kumno ban pen sedang no ya kajing ti ya udawyong ringkat kajing yo jingbet na kaan ula kenno baka sorkar MDA haka jaka bakin ya bet syaplang halor ka ka bakila kular penban kim kwa yo ya kajing sedang ti ya udawyong ha kajela. The state government has been pulled up. They didn't want to see illegal mining starting. This is something which requires proper investigation under the backdrop of innumerable, repeated, alleged irregularities and alleged illegal coal mining taking place across the state, including illegal transportation, at the cost of the interest of the state and the people. Mentapat nginya pet ya kajing long jing man kasun meneng ha Shillong kajing shit kalong kat san point saw degree Celsius bar kajing kriat kalong riu degree Celsius kajing sngam ka hau kalong san kondai na kashi spa men step bat prapunyaw na kashi spa jan meet kasun meneng kan rang ha Shillong sa shisien pat ni pen kan maya pi baya ka kubor jongi pila ban pet ha ka ju hi kapor ha ka YouTube channel badru pila ban pet ki kubor ba man la kasngi ha ka Facebook Twitter bat Instagram jong ka DD News Shillong Shwaban poi siya kapukot jong katup kubor nganya pet biang sa shisien ya kimat bakong san. Pelaj Menteri rang bado kari ya ka Sekendrabad bisa kapat nam Vande Bharat Express. Laraki ya kasngi kerpang kisipai ke bak nyaw pesan mentara sengi. Play perda Menteri rang ba ke jela u Conrad Sangma ya ka Courtyard by Marriott ka 5-star hotel ka baar ha ke jela.
Bat pelat pajba ke telekom operator Bharti Airtel ya ke 5G service ke batmai ha shalom. Te parlok katung ilapoi syaka bakut jong katup kubur jungi meta ka janmiet hadu bangin de syambiang bat pila syai kesngi kublei pi barot.